Ka jing kublai ye pi baro ki parlok ba ki para bangai ki bana jan bana jangai ki bapet ya kene ka video jongi ha kene ka por na kene ka channel menta ngi persang ban le ti le ne ban le sei ya ki sap ba pher ki bedon hapok aparis chwai ka jongi bat kum si benta ka jing ya lenti ka jong ka paris chwai ka jongi sa ka jing dap sis pa snem ngin nak lian jong kene ka channel ngin ya penmi ya bon ki video ha ka bai dai bat ki sab ki phong la ni ha ka bai dai bat ki khubor ki ba mi na ka ni ka paris ka jongi te bon sen ni lai i ya ki nong rawa ni ki nong shimenta na ka balang jawai ka jongi te ha ka ni ka por ha ka ni ka video in pen i shapi ya ka jing rawai na ki samla jong ka balang snong so menting tingi kermen ba ka ni ka video ka jongi ka ba kin sarwai ni kermen ba kan yai bet pada ka jok ka por kan pen internet ru ya pi ki pai ki ba pai ya kan ni ka video te nak lian jok kan ni ka channel ki kwa ban bo ka we ka jing kerpat bas ngawa ban subscribe ya kan ni ka channel ka jong i ban sam lem shaki we ki parlak ka jong pi kanang ba ka jing subscribe ka jong pi kan pen kiu kan nang yai pen kiu ya kan ni ka channel ka jong i ba ka jok ka por la da don na pi ki ba kwa ban senyang da ka we ka rukom sha kan ni ka channel ka jong i pila ban UI ha kan ka screen ya uni ukot pila ban scan pada ka jok por pila ru ban pha kat ka ba phis ngo kloit ka man sem sha kan ka channel ka jongi te ha ka ha shwa ban kut jong kan ka video ngin pen iru shapi ya ki ka to kat nengot ki bala senyang sha kan ka channel leng ba jong uni ukot ki wangi pen i shapi te klena pen slam ha kan ka por ngin yo ka jing rawai na ki samna jong ka balang snong so menting ublay un kurku yangi ublay un kurku ya pi ki bapai baro bat ublay un kurku ya ka balang ka jongi hasatlak jong kene ka partai kublay shibon ya pi baro ya kene ka jong ruwa le sim nakalenti beneng sounds pa sa phau an bat ka kerteng jong kene ka jong ruwa ngadai hang ne ngadon
Yang ini kecing ruai lasim nakalenti beneng kasam cispak handriu ke nomor jeng ruai pras pak handai. Bat ya keteng jeng kene kecing ruai kadai dae ngan siu kaliang.